to nga ai ka play pi parok ki beje ki jinga hatrai ha ka por ka bomta yang it scam pi don apdang ka met ka bukoi ka bkhya pi don apdang ka jing thrang ka jing sliang ban skri oblai yo le se don apdang jong pi klem puli ka tin jom lei malagasngi pi puli tang teng teng bat nga kwa ban ongi pi pro jinga ku mo pi bam ja pi pen kedang ni ka met ka jong pi pendap ro ini ko metsiam jopi de ka ktin joblei malagasngi namar klem ka ktin ka joblei nginom la bani le persya yeki ek ke bangi de ban ya lama hane ka chim ka chingi ka ktin ka joblei ka om lar pipule ki gam ke upstol ga nong basa gur khot ka ba ar pasang kite haba kilio sngo ya kata kilaya penjam ya la ka ktin ha ublei da ka we ka jingmon bat kili ong atrai kenran me ublei ubala thau ya ka beneng bat ya ka khendeu bat ya ka duriau bat ya baro kat ka badon haki kini ka khot ka ba ar pasau bat ter phin puli hang ni kini ka dei ka jingduai jong kini ki bru ki jong blei jong kita ki sran ki jong Jesus Christ mo habang sran kam dei etang ki khan armon kidai kita ki nombor ki jong Jesus ki balawan chaka jinget lambaga jingalap jong kini ki mo ki apstol u Petros lambaga jingalap jong kini bat kini kita gi para bangai bat ngiyo i hang ni bala de pipulin du khot bankong u Petros bat Yohanes nadu kelenong bala de pipulei ba hadin bakila duai nam ta uwe ubru bapang bat ko mo umla shubanya bat uni ubru la khya bat kadon kata ga jinga kivin u Petros bat Yohanes kita ki bru ke duai nam ta ubru nam ta uta ubru bapang sao phus nam garta bat uni ubru la khya ulanang banyat banyang ulas sedang ban skri ublai bat kadon kata ga jing kivin kidon kini ginong elam niam kita gileng do kirang ba ka tempel bat ki sarusi ki lewan kendit ki lada kendit namar ba ki i kata ka kamba ka bajia bat ada pipuli ter pin lap hang ni ba kila ngausi namar ba ki babun ba ki bru kila ngap di gaji kai ya gaji ngalam jong kini kisalam Jesus Christ jong Yohanes baru Petros kila ngausi namar ba ki bru kila ngap ya gaji kai chpang Jesus Christ ya gaji ngalap chpang Jesus Christ bat kaktin ke jumlah ka ong ba kila set bandi ki barok shimet hakapor ka bomon step kila pha no ki bikin late no bat ba kita ong yaki kita barengem yaki dari pipuli ke khadop khanyo henrei bakanong priang show apdang pai ba kamut bakanong priang show kata ka kerteng Jesus Christ ke gospel ke jong Jesus Christ tungin ya barengem yaki ba nadu menta kinom keren show hano ro hakani ke kerteng kini kinong yalam niam jong jiu kilong tungin barengem no iki tungin keren iki bakam dei show iki bikin yalam ya ka kerteng jong Jesus Christ bat na kata ka daw haba kini gi para bangai ki yo sngo ya kata haba Petros bat Yohanes ki wan bat ki ya tho iki haba ki yo sngo ya kata ka ege bakile ka dei ki duai ki khmet choblei da ka wei ki jimut kamut ki don shibon ngot bat ka ktin ke jomblei ko ba haba ki le sngo ki le panjam ki le duai ki le khmet choblei ki le duai namta kita ke ege barok ka ba ki dei ban ya lempa kenapa ublei un penkelai ki kenapa ublei un keren ya kita ge keren persya ya kita ge persyang ban barngem ban pensenge ban elap ya kita Jesus Christ kenapa kiru kinwan sega jinga Jesus Christ kenapa kinla ban ya de ge bor musim ko jomblei seprang teng habangi sya keren hagi bru habangi sya barngem habangi sya keren kum ki khon ge jomblei kum kita ge kertan kum kita ge para bangai mo teng habangi sya keren ben habangi sya barngem hanur teng ngirung ikren ben kiliang ngirung ipan phai de basniu ngirung ile mar kiliang kata ga de jinglong ga jinga ber ga jongpi teng apa ki beru ki kren ben ngai phi namar bang yalap kerteng Jesus Christ namar bang ilong ki kertan teng ngiru ngi kren ngile eke ga basniu ngile mar kiliang ngi kren sniu ngi bat nu kren ga jing thang hapo jinga jongpi bat ngiru ngi sai ong ba ngiru ngin le yu kumbo le ap ha go we gisngi pat kata ga de jinglong ga bangai i hagini ga si ga jinglong jong ki khon kristan ga jinglong jong ki khon kristan ngampat ongi ki weipan rei yangai phi ki kristan bona pedangi kristan ha bagi sya kren ben ha bagi sya barngem ngai i bagi babon
kiru ka ba mi niki kalong ba snooze ki wei ka ba mi niki kalong ka ba long persya ka mon ka jong blai ka bom pen sngo bahayo blai atau ka dei ni em yang ai pi ba bengin mi da kita gantin bengin keren kum ta hang ni ngai i ba kini ki khlem ong ye ki khlem keren e ki khlem ong ngiru yang ini le no ngin le kum ta re ke ga ba ki le ka dei da ka wei ki jimut ki duai aba ki duai ro bagi kamba ki jong blai kin jia ki pentip sho blai taka jaka bengin duai ba ubleun ai ngai pi ki jing slur bengin nyai keren e ktin jong blai ngi keren pat da ka wei kintin ka khlem mi shu da kita gantin ke bede ka rum ka mon ka jong blai bat ka ktin ka jong blai ka ong hani pi kelei duai bat lapen khnyu ya ta jaka ka ba ki don ki duai kum ki khon ki jong blai ga kwa man ong pi provision haba ki bru ki keren ben yang ip haba ki bru ki barngem yang ip kumno ngile ki kintien ki ba kumno ko mi nangan api ki jimut perkhat ka ba kumno ngi perkhat ke ega bangile nam ta jungi ki bru bicha ka ktien jumle ka khot yang ip kum ki ba ngai jus gas kum ki ta ki khon ki jomble ka dai yang ip bengin duai nam ta joki bengin duai ba ublei un kta ki dum sem ko jomble bengin duai ro khana bengin nang la ban ya sprang daga jing slur ban ya lam ke gospel ke jomble bengin duai ro ki kamba ke jomble kin jia nang nei sprang kat bina ya lanti